Ngo yo blay haga nega step jong nega sngi ngelio ban wan haga nega sngi sejan jong arpulai terik haga ban pet ya ke ba dang ya tre ban sa pendep kat bala kam kloy ya ke nega yung mane mentang idon ne ba klan mar benyang ba Michael Pawa ba di ba nang yat idang don nega kam kane madan la de blur kade madan ka ba kan bit kan biang de yob na plong je seng ka ba kam he ini madan tingi ai ngo boleh kene ke sngi yoban wan ban pet ya ki katto kane ki benta jong kane ka yeng mene saudong ya ka ban penbha ya ka kadala khnang meng yoban pleno ya ka how new banai ban sawan how banai banengkong house number nengkong jong arpo opusan kene ka long ka jing peni ka jing sngaw yo blay pada ka ba ngiyo peni kumne ka pen kan mal ngi gilok ki jor ki badan ka mansim ban yarap ya kene ka yung mane ka long kumne kum ka long menta de ki prab ngai na keleng saudong ki ba don ka mansim ban ai ban ya peno senyang ban pelong ya kene ka ying mane kum ka long menta ngi ai ngo yo blay na ka menta kata ai ngo yo blay kat ku amen kane pat kadeka ceka ka bengin sna ya ka toilet pat ya kane ka toilet ru ngin sna ta rukom ka ban biang bha na ka wai ka sat ya senrang na ka wai ka sat ya kente bat namar ka long sharing lum gumne ngi don kam ru ban sna bat ka kenro ka ba kam he bakan scam kane ka toilet kan yarap ya ka yung mene rukum jo nang ba ki kene ka jing tre kan long ka ba itnat bat ka scam ban ngi ai ngo yu blend na kumta kene ka jing tre ha ka ba ko mengalapan pau mene bada ka kti basbun jong ki prab ngai ke barok kini ki long ka de ka jing ai phla jong ble ki mau thup ki ba ngin pelong ka jing kenro ya ka thi ka saudong ka yung mene bat ban kenro ya ka to ka toilet ka bengin sna bat kaneru labaro kini ki jing dan jing em ki bangi yo hang ne dai ka ti jong ki bon ki prabnget ki ba ai toilet tambau no mo ite na ki jing pe junga tu dang duna 4 idap tengi kremen da ka jing snai jong blengin sa yo ban pendap ya no mau it rukum jo kene beje kadai kala pande kiji kan naga sound dong ke bami dong ka kadai ke beje ke bah ngoten na sibun te hagane ke por menta yang ham te hagane ke por menta ngi don hang ne ha hlau yu mene rengkat bakin gi misteri ki nong tre ki ban pendat kini ginar bat ki ban penyeng ya kene ka beje ka ba ki prabnget kila ais ngobha ya kene ka baje bat ngidon ga jinget kamen sim ai jongki prabnget kalalong ka jingker khusisa kum ngala kren mene ba kene ga ying mene kalong kumne baro saudang hi kade ka ti jongki bobon ki prabnget jungi ki badan kamen sim ai kum tahaga ni gesnging la yoban ngin yoban penyeng ya kene ga jekaban tit ya kene ga baje kaba ubleu la kren haki prabnget ban as ngobha bat ngidon ga jinget ba shen ngin yo ban pendap ya kini ki eke barok ki badon kam na kam ta ga de yumane ba la kumno ngila bo ka jing thmu ban ngidon ga jinget bakan nom pepshu hi khadam trik jong banai January jong ka snem arpo arpusan ngin yo ban plino ya kene ga yumane bat ngi dangai scam haga to sngi ka bangin pin na ka ya ka ne gi mane la kumno ki lok ki jor ki bait bathon jungi ke balay no snyang lang hang ne ngin sa persyang
ban kontak yaki ban phone lane ban ICT nang makin don lang ha to sngi mungkin pelong ya ka jing sang sngeungu ban pen kentang ru ya ka ne ga yeng mane kat kum ke program ka ban sayo ban pen bechen nang ni sekman utran kerku ya ka ne ka step ke bagi don menta bat ha ka ne ka klimat menta ngini open duai kum ka dak jong ke jing pen kentang ya ka ne ka baje menta rengkat barga jing tray gini gi misteri be jongi baka jing te kan bha ka jing sna kan bha bat bangin duai kerpang kam tam bau blem sumari ya kane ka baje banom dan mano kirius new ki ban not ban takti ya kane mar ka jia habun ki ceka ba ki baje yang mene anda habala penyeng wat swaban penyeng ru kidon ki bala satu kata ka dega ka perthai jongi menta ka bagi nong tu ki kenrai tangi duai ka bakum kata kan nom jia hang ni blain ker saudong ya ka nega saudong compound jong ka nega yumane banom dan mano beslan ban rung hang ni kino ki ban takti ya ka yeng ka jong tra hang ni utrai udon ban bishar ki kum ong tin jong blai uble usensyar ya kahima jong kibriu kene kade kahima jongi kibriu ya ka baka kti jong blai kan long rengkat lem batka tingin duai pen kentang ya kene ka beji ha kene ka por tong ye duai lang tabuk ye lang ye rambat au blai bau pa jungi bahap neng nge don nak mat jong me ha kene ka por ni pen kentang ya kene ka baje kabala ais ngau bha da ke para bengai bai jongi ke ba don ka man sim ban ngau lem yangi kum ka balang hang ne ha pom le krai mau bana ya ngo ime able ba mela bo ha ka donor ke para bengai bakin don ya ka man sim ni don ka jingek ba ma me me kren na kam ta jongki ba ke la ai ya kene ka baje bangin yo bantit bat dakane bakan khot ya ki man sem ki bakodor banwan hagane ga yeng bakan tangga jame able shen hagane gi banai ki banwan ngin yo ban pli ya kane ga yimane bat ngin yo ro bantit ya kane ga baje ban khot ya ki parab ngai banwan saga ji seng ni dwai bamen ker saudong ya kane ga yeng mane bat ya kane ga baje karko ya jing sna jong ini gi mystery jong ni atrai baka jing sna jong ki kan long ga bas kem kan long ga babha bat kan long ga badan buram hakmat ki breu bar hakmat jong me ro kum jo ni pengentang ya kan ga baje haga kerteng jong bleu pa u bleu khon u bleu men sembo khoi ongak tin jong me ke ka bala pengentang kan long ka jongi haga kerteng ga jong jesu gedwa ni pan gene baro menta bat sudah ki bam jokot haga bawai no to ai baga jingai ke jong Jesus Christ bo try jing ke jong blai pa lambar jing sela uman sem bako ai bakine lahi wo blai lor kan lambat kane ka baje lambar kane ga yumane lambat ni lang baro hange lambar ke runget ke ko keleng ke pertai menta bat sudah ki bam jokot amen amen